Kadon ka jing per hapadeng ka kentei ka bayam na kabanta usinrang. Bat usinrang ubayam na kabanta ka kentei. Haba ka kentei ka yam na kabanta usinrang kamut maka yau. Kala ai la ka por jongka ka jing sumar ka jing sanya na kadonot jongka baru. Kala yam na mar baka ngai maka kermen ba unyo ya ka jing jongka. Bat jet ya ka bat yada ya ka ka ba kala ai lut. Ki umat jongka ki wan na ka jing senyaurit. Na ka jing baru ki ba kadon. Henry haba usinrang uyam halor ka kentei. Kamlong kumayam ki kentei. Kisenrang kim ju yamsu. Lahi kaya ki ban syong sengap jar, ban syong kalain, ban buri ya kajing senyosi. Kumta, haba usenrang ula petai kado, haba ula pelaj ya kita ki umat, kamut. Ke kabadon hapo jang kalatua. Kamut kamde tang kaberiu kabah ui. Kamut tang maka kabalak poi ca ha kajaka ba omdon menuru baju poi. Kiwai kilak ban wan hadin jongka. Ulak ban kemen. Ulak ban yaj cekmat bat kajing Henry hapok jong Kamen sem jong ka kamlak ban syuk dah kumjo. Bon ki beriu ki ong. Danga ya khalat bat pi ngan arsa kumba ngaya pi sawai. Henry kamdei kumta sisa. Namar balai. Namar don ki beriu ki bom suyaj lang ba ha kajing jongpi. Ki wan bat ino ya kadak ha kemen sem jongpi. Bat kata kejat jing kam juja. Kasak bat pi dah kajing kia. Suki bat ciunang.